ki baro ki palok ki badan hangi ha Jela Meghalaya. Hagni ka po ngadon ha Delhi hangi ha Jantar Mantar ban yes ngaulan bat ban yadon ringkat ban kersan. Ya kani ka jingi ki jong ka corporate Janata Party bat kumjuru ya ka jing syat ngan jong usonam monchuk. Ubala kalbalakot syadu ka arpesan sni hagni ka sni. Kumba PE bakani ka jingi ki kamde ka jingi ki jong ganu ka political party hindai kani ka jingi ki jong ki kena samla ki badan ya ka jingkit kli bakwa panuan ra ya ka jingkala ha kani kari bat ki bakwa panuan ra ya ka jingkala ha ka bede bat kuli pusi ngewan ru akani ka por ban pensau ba wat mengiru na ka Jela Meghalaya ngia kersan ya kani ka jingi ki bat ngalai iru bagidan ki palok samla ki ha ka Jela Meghalaya ki ba layalet bat balaya protes hangi ha Don Bosco Square ban ngai ka jing kublai ki namni nanong ba Delhi nang ya chakmat ban nang ya chaprang ban ni kermen ba kani ka jingle dan bo jong ni sarkar BJP kan sadu bat kan sadam bat lada ki kena samlahi ki wan chakmat nom don kanu kebor jong kanu political party ru banla ban pentronya pi kawit ladaki kena samla kim tik astan baladaki kena samla kim yang namenta ka hok ka jongki bat namenta kata ka future ka jongki ngin sa susha ialam bakalabet nakaway ka por nakaway ka party kumba PE ngim dan por syuk menta bangin ya up ya kiniki politicians ki bala ramba ki bala temen ki balet nakaway ka snong ban yolorni hindrengi kwa ya kinong yalam kiban wanra ya kajingkala hak emlang salang hakari bakajat ban riu bakala de kapur baki samla kin yalam hi yaladi badho ni don kam eki riu temen ki briu ki baladan ki badan ya kataka jingkit khali bakin guide yangi hindrai ngim don kam ki briu ki ba yalam ingi tang da kataka thong ban kwa ban syong hak suki ndangi kwa bangin yo ikta ginong yalam ki bandan ka jingit kli bat tang katahi hagni ka po nang ni na Jantar Mantar ngi dan lang bat kini ki parlok sungi ki bangam isu tingi kerman makani ka jingi ki sungi kalong kabajap kublai sibun kublai siajar ngo kublai untuk kuyepki kumbab jo I hadom tas ngiro ka jingi ki kampat kut hangni ha Jantar Mantar entah ada arpung artarik tang baka jingi ki kampat kut tena kalyang jong ngiro ngikat kabangila ngila arab himo namar ba kumu briu hing don hi ka kata ka jing sneu prabriu tingila arab hikat bala te pai dapi pai suniro kadon ka jing protes mo jingi ki pai tu adom tang sniro ka jingi ki kampat kut pai kini ki bor pulit yo I baro kini ki pulit Kini kita ki pulin kibala ban penstom yangi namar bangi kili ya ka sarkar. Apa gini?